Hakine ki kendiat sengi balalan nak jing penbena khang shenong bat perking kalet kawan jung ki pat ba da kesokar pedeng banyalek persya nak jing safriang uknyang jing pang COVID-19 kejing ke bakrau ka dehi khamtam yekitu ki baduna kayo kakon. Hakum kini kapor dan kamru kejing kersan ki kan huon baper banyalek persya emtang ye uknyang jing pang COVID-19 hendrai ru ya kejing tangan. Kene ke kubur, kan long ke nuksa yang babuan balang. Tang hadian kendiat sengi balapan benai ke lockdown ke baar pui sengi habarok ke kiri India. Ka jingki wen jogi babuan hi ke dai ban penbiang ya ke bam ke di halayeng. Nrei hakum kene ke por ke jing apat ke long ya Baduk ni ke Baduk tam. Namar lakang ru ya ke let trailet kita bat nangno ke ni obam. Namar ke pisaru kim don sure. Hakum kene ke cap klem das ngau nakano ke jat ke khong ne ke jingej lami ka kenhuan sngau lem yakum kita gibriu bat kini ka kenhuan ka de ke jong kijat benriu Marwari ke basong basa hang ni ha kanong ba shlong hapo ke jingelam jong Kamal Agarwal ban ai ka ketika mon ka ketika diang ban no senyang yakum kita gibriu. Marwari community is not a big community. It's a very small community, not more than I think 700-800 houses in Shillong. The entire population is I think not more than 2,000 people. And we Marwari people, we think we can spare some money to see that all the needy people of our, at least our district should get food. The idea is basically inbuilt in human genes. The privileged class must come forward to see that the not so privileged must get food. At this time of crisis, food is the most important thing. Kani ka kenhuan jong ka Marwari community Shillong kala ai ngobha daki marbam nrei kamlong pat ka basuk bani ojing khenyi ki long yeng ki Baduk tam na pedang ki Baduk. Kumta khanang baki ni ki marbam kin poi shakum taki bri ka badi hok le trelang bat ka senjuk kirang ba shnong ka bri u nyau trap. Ngijit ikini da ka jingshan ya ki pararang ba shnong hikidong ba pher banjit nongkong ki Baduk ni ka Baduk tam kham tam gitu ki bomdan wat tanggarasan ka BPL rumdon ka IKE rumdon first preference ka day gitu nang topat ngin sapit si kiwai tiga jing ayas ng bahajong kini menta ka first phase ka long bansam nakabenta siya sanspa tali kilong yeng ti ngihap anya sam marmar khandiat borok ki dorbar sino mo kum bansuan ku sai phi kum ka maulai taun dorbar kadon hado khatnyo dorbar ti si dorbar ngi ai lai pho yeng lai pho tali kilong yeng ti ha multiply lai pho into khatnyo tegmi sanspa pho tali kilong yeng ti ngi ka jing start jong ka maulai taun dorbar bakakan sam setu bat bakan penbiang pat ye ka UC utilization certificate markade bandon ka transparency ka accountability markini ki ashingi daga jingshania ti ngi kum ka organization ka sunjok ngi ha banbat ye ka buram ka ijat ka jongi. Today we are providing food for 1500 families, 5 kg rice, 1 kg dal, 1 kg salt and half a liter of oil. So this is the first installment, and after a few days or after 1 week or whatever, we will again have a talk with our beloved DC or Mr. Blah. So we will coordinate with them and release our second installment. Hadian balayo jeng ken nikirang ba shnong jeng shnong boper ha ka shitrik mata ubanaya yong kasnam arhajar arpho laplat pat ba ikni marbam manit sam ki long yeng ya ka balakawe alama da ka deputy commissioner ka district East Khasi Hills ikong Matsiudor Warnong Bri. Thank you, the Marwari community. Thank you, the Rangbashnam for this very wonderful gesture, very important gesture at this important point of time. I wish all of you all the best, and we will pray to God that we get through this COVID-19 together. Kari kapor kabangi happy banya wanlang banya trelang kanang ba kumong mane kini ki kamtam kini ki Baduk. Ki mo ki rangli ki juki ki Baduk ki baim jakpo na ka kamai sisngi ki ban kimdei ban menmiet kimdei ban thia khlam don ka bam ha po jong ki kajing kerpa jong ya ki no ki hon lane ki NGOs ne ki social organizations ki bakwa banwan sakhmat banwan ai ki community ja jing ram kalong are lightly kawai kalong ba ki dei ban ai ya ka jing tho sanga namar ba lungkum ta kan numlong ni naman nginum tip mono barong sakano kasnong kabar kalong bangidi ban tip hakino kisngi ki kwa ban sam kita ki marbam kabalai kide banya trelang bagi rong basnong
mar ka bamla ban long ba kumong in nei barap ba shukain la identify badan arphotli family ak no gadong te lada santli ki organization kin ai ak jog tu arphotli family ta kam dan jumun te long na takadaw ngi nakalian jog ngi nakalian jog government ngi nakalian jog district administration sorry ngi kerpat hi kino ki organization kin wan chakaman kin ai kita ki jing thwa jong ki ngi dop tip la no khagno ki sngi ki kwa ban le shai ki kwa ban le wei ki mar bang ki mut ban ai bat bagi dia punya yo ya kata kajing trilang bat kirong bat snong kanang bakan ka kam kanya bet tingi khmi lenti baki wei pat ki organization ru khamtam ki parado parasnam le jong ki batri kam le jong bikin yami lang syakmat kombomi kini ki wei jaj ban reu kai ban ya no sniang lang ladam dei hasor seki wei pat shnong kendong ru ban ya rap lang mar tang hasor nginang ni ngimla ban kener syu tinggi dak kerpat la kalong kepala ba ki parado parasnam ki jong niru kini no sniang khamtam da ba adi ki marba mardi iki breu ki jong ni kai kata ka jeng ketu na kaliang jong senjuk Baduk kiba sistem